kalong kai kai lese ke khubor ke bapala bat ke bamsngo la ngej satya Henry ke daipat ke jingsha kat komna kilat patai khubor baper hapo kari bat ke jingsa priang stat jongki video clip ke bala sapriang hakiransan social media baper la peni bat yatu angi ba kawai ke longying jong nongrep naga district Amreli jong ka jela Gujarat kala long ke jingya keren bat yalap pajba ke leng hadin bagi la pelong ya ke jingalang tapron buram ka bahe bah na ka benta ka kali ka jongki ka bakila khain ba ka de ka kali ka badan boktam yaki hadu kumba khasan spa ngot ki breu kun thopi kinong pekai bikinong le nyam le rukom ki balaya sementa ha ka jingalang bala pelong da usanjay polara mat ka inga sem jongu hagasnong padara singa jong ka lathi taluka hakasing tho deng jong katayo baladap ong kitulong khubor ki video jong katay jingjia ka bala sapriang ba ki social media kapen I ya polara bat ka ying ka sem jong u ba ki dang le nyam le rukom ha ka jakarap jong ki ha ka bala tiru ya ka thleu ko bajileu khasan phot ha ka wei ka lum na ka benta ka kali waganar jong ki ka batang khar snem karta rengkat ka le nyam le rukom bat ha ka jing sakhilang ki ba blin ya katay ka kali rit ka bala penitnat dagi senteu bar ki jingdeng lara sya ka kper jog polara na ying jong ur rengkat aga jingsat menle buram lanya ika krenti ke bajrong bar labu ika ha ka thleu ko bala ti kerpang mantep dan buram ya ka ha ka ba ya ka ne jingle nyam le rukom mantep dan buram ya ka ne kali jong u ka bala ars nam kerta ka bala khen ba ka de kali ka badan boktam ka bala sakhi langru dagi pai ba belin हाथ हम रखना पहले